Ka ilaka sai sopen kelayo ban bam kana snong ha khatwai tarik urumpang araja apun riu ha kapor sawje janmien ha kani ka sngi ui babaro ki pra nong song snong ki long kme ki long pa samla kan thai bat chinrang rengkat ki hep ki barit ki lami renti sia kani ka bam kana balapelong da ka ilaka sai sopen ban bam kana snong ladang isu perkhat kam dei ka kam ka basuk ka dei ka babun kam tam hendrei da ka jingki khle na du userdar ka ilaka sai sopen rengkat ba ka isi jong ki ilaka bat ki pai ba nong song snong lala banya syaprang ya ka bam kana snong namar kumbangi tiap pada ki paus nam kim jobam kana syu kani ke jing pelong ya kabam kana snong ka pen mau yang iwei pa iwei bah ki por barem baki jobam kana snong kani ke jing le ka ilaka sai sopen kalong ban pene ru ya kriti ulong shua man shua bat shua ban bam kana la yo ban pelong shua ya ke jing lang ka balingkon balayo ya ke jing kran ai men sim kentu kan pam bat pedang sobha ya baro ki bawan ban simenta ha kani kabam kana da userdar ka ilaka sai sopen ba downing star kenta long ka babet ka babiang ba ka komen ka basuk ka basang ngai scam ru haju kapur ba kam de man kot no tang je kenduk lang kum ni mentasi ri kenduk lang we kapur syu kapur bat ngapa ru ya ka kubur jong jing pentengan jing sngolem hoi don ki long yeng ngapo ilaka sopen belah ban ma no ya jing du no jing ba ye jing bathon ha yeng bahasam ki bom la ban ye don lang rekat ri ngai scam we ki por ki snem dang la bin don lang rekat ka jing em riu ka don jing em bagi haban mat Jesus si ni haban mat ke jing kemen kani kani kelinti ya jong jinim ngim la lai jing ibaro rei kemen scam ublai nang terku ya ke ilaka sai sopen ye nang ket kam snong berkum juru ikinong mi khamat na ki konstruksi ba fer ginang trai ba ya ke konstruksi ne ke ri ke jai ben riu kum juru nakaliang bor sensiar jong ka ai ru gini trai lang rekat ublai nang thek ke start ji simpang pi kum juru ikinong elam snong jong hima sora kum juru jong ki rang ba dong ki ba fer ublei nang ai nang start ni trai lang ta je ie para marjan kejingkran nau SDPO ka sora ba PMCM rengkat kejingkran nau SDO ka sora civil solution ba MA Shalam layo ru kejingkran nai kongres Meri Kharpuri MDC ka Noshken kumjuru ya kejingkran na iba bari kupa sendram MDC ka Shela na ba Titas Terwal Khan MDC ka sora ba layo ru kejingkran ki ba kham kerpang na u MLA ka Shela constituency ba balajit kupa sendram Penkup buram nak benta ki VTP members jong kasnong sa sopen te bayade ba kani benta nga sobhai kitu ki ban de ban sak penkup buram kinwan kham sakmat khnang baka kanyat kloi ka program bat kumjuru kani ka benta nga sobha ban khat iba edi mar banyang ba in pertai ki kerteng jong ki bade banyo ya parai kasnong bat apreng gini ki asnem glaisnem pro kajing trekam jaga BDP nilala panrat bengkong sibun kijing snew kibadan kadong hagisnong jongi bat nakaliang ka ilaka sai sopen klayo bansam award chaki kena ki bapas bahagi exam ba per kumjuru ya kito ki prashnong ki biju trestom na ka benda ki kam jong ka ilaka bat la sam prize ru ya ki kena ki bajob haginya kop competition ba per hakaba ka ilaka kala pelong bat nganumla bania cikmat klem da aingo yu blai ublari belada bela sumaringi mentagasngi bat mangasngi bat ublai lumlangi mentagasngi hagani ka janmet bangini don hagani ka lumpung tengam da bune e ban kren ko abanong ba kani ka jinge kundu lang jongpi kumsis nong sitau hagani ka jinge bam khanalang kumba pilatho te jorong kawai ka jingmut kawai ka jingtrang kadai banon ra e ka jing yatli ha ka snong ka thau ha pedeng jong pi ki nong song snong kirang ba ki long kami ki samla senrang kantai bat ki khulung khna kumbala banrap dei sardar ba ki mau bersiu ki lai tli mau bersiu jong ka snong ki dei ban long ki bas kham khnang ba kandon ka jing e ka jing yatli ha pedeng jong pi bat kani kanwan ra ya ka suk kasanya ka snong ka thau bat ki ai basneu kinumla banwan besut ka snong ka thau jong pi ma pi ki ba ye la ka jong ka snong pinlong kita kinong da kinong ri ilaga
buram ka kor jo kasnong te nakit bok kedriang pi way hong tami serdar badi ke executive committee jong pi babila penbaik ikani ka jingi kundu lang banga kermen bagani ka jingi kundu lang jong pi kan wanra ka jingi teli hapdang jong pi te tangini gentien kuplai sibun. A felicitation of Best Youth Award but Distinguished Resident of Ilaka Sait Sopen. Tehbaya day bat kaniga benta nga sobhaban khot sakmat ya iba risau lang ste ba in shim ya kani kabenta ban pendap. Tebetang kerpat ya kini ban yo ya kini award kit sobhaban wan sakmat. Kenyal di wayu ba donbok bangan don hakani ke jaka hakapor ba pidon ya kejeng bam khanas nong ke ilaka Sait Sopen ngelai kendu kam bunsin hakani ke sisnam ki khalai benai menta bang adon seni pangalap ke jing ya trelang ke jing tre stom par jing lebha jong pi baro jong sordar bat ke tim jong i ki matabor ki secretary baper paringa senglong kami ki seng samla baro pan ngasngo ba kajingya tsailang jong pi ka pensuk shibun ya ka kam ka jong ni hak administration ngal ayo ban ya i ki babun ki batmai ha kani ka posting jong akum SDO civil jong sora civil subdivision but bun kita ki jing i wat ki ngila penong ki belong historic ru kadai hapo ka ilaka Sait Sopen atrai klam don kata ka jinge teli ke bapa hakani ke singi bapa hakani ki singi ki adab ru inam yo aban mat ya ka history ka ba hakini ki katu kat nibnai ki bla yo ka ilaka Sait Sopen hakabai dai bar ka jaka ka puta hakabai dai ru bat ka sarkar ngai kublei ya kedorbar ilaka Sait Sopen kebelalong kebekloi ban khats mo bahai yang banidon benta hakani ke bam khanas nong hakani ke sngi nagaliang ke jonga nyadap da ke jing kemen ke bangan don benta lang bat pi banishim bentai kani ke bam khanas nong berkani ke bam khanas nong kebelapnia ilaka Sait Sopen hapok ke jingalam ke jong isardar bat kumjo ro ke executive committee berakwe kalong kaba compare belengong kumta namarba amtang kabam khana reisha bangin ya bam lapin ko buram ya ki babon balang ki bala chief ya kita ki kerdan ki jongki ki baper ha ki feel ki baper bat kumjoro ki bala contribute ro ya ke jela ke jongi haki benta ki baper para ke jo kapor amtang ikini ki bala chief hak kerdan pule ke jongki bat ki bala bat ro ki kerdan haki kam ki ba halor hanri ro lapen ko burampat ikito ki badan benta ka bakral bakumno ban tre bat khamtam kaban wanra ya ka imlang kasalang kababha kabamyan tingangai skem bakani kasngi kalong kasngi kabansa jingkan ma bat khamtam nagaliang ka jonga ngasngo banong ipi hangni baka ilaka Sait Sopen bat khamtam ukon hajar jong kani ilaka ngai ba kadon kata ka jingker khu ka jong uble bangiwan hangni mentas ngi ki phier kadap kamensim go bujing sukuman habangayo i manakan ni ka ilaka kila asay bun kita ginong kibru ki bastat ki basyempang ki bakit ya ka shnong ka thao ki bakit ro ya ka jala ka ju ka po nganget
baling ba kajing trish tom chung pi pin pin i kalat kalenti ro yakini khna samlai bomenta khamtam hakan ga juk bomenta obaro kijumi ka da khasur boong kamdan jingmot kijing puli handrai kai be phila le mo phi kini ki blayo ki awas ki bo phe glayo yang facilitation kapan pau badai tangling ba jing trash tom ngila ban kio hang ne perthai tang nge ro kum gan ne ga jing tho hane ajrong koi ga jing mot koi ga jing trang nge baling ba ga ilaka sa open ko office bat kumju mo phi riu shampang riu start pinlam galenti ka ba bet ko biang na banta kini ki samla ki banwan hadian pinlam galenti ka bai tanat ya ka shnong ga thau hi bro ko wei tangenge na khermen scam ro phi pinangyap ay kata jing sakri ko ba baha ko ba bet ko ba biang ba pinyalam ya ka shnong sya kata kalawei ka bai tanat ni kong nga pen pau ke jing sungu yo blei tai kan rat bula ai gi kan ka por ka bakum kan ni ha ka bangila ban ni kan do lang sehisen ha kan ka madan ha kom kan ni ka jan miet ka bakamen ngo ban ai khu blei karpang yai serdar baila pendep ya ka juban ka baila khlei kata ha kan ni ka jo ka jaka hakasngi ke bangia soy ya katu ke jing ya ai jaka pedeng ke sorkar bat ke ilaka sopen bila ong ba in sepelong ke bam khana bat menta kasngi kala urlong ke jing terang ba ke jing anglut ke jungi habanga perkhan balai ke ilaka sopen kamla baniabam khana hakini kisnem kibaladep ngasumudur namar ba ngisuthu bakum ke ilakang ya kendu sibun kijing sibun kijing mut jing perkhat bateng-teng habam suk kamen siem habam dan ke jing kemen hapo ka snong ka thau le si kata ke jing mut baniabam khana ru kam urlong rengi sokumen ba mentakasngi ngia kendu hakani ke jaka hadin bala keluj war kijingmut jing perkhat hadin bagita kijing lala ban lao ya gisok kerdot kibakum ka ilaka kalaya kendu labun bun stem dena kata kadau ngia kendu mentak janmiet hapo ka jingelam jong serdar bilala ban pelong ya kani ke bam khana habang layo ya ka invitation na ka benta kani ke bam khana nganang perkhat bakan don betang kata ka jinge bam khana rengi sukmen ban yu ipat bab hiayar ya ka jingmut je perkhat ka jong phi ban kan mau ya kinong song snong ki ba ye ki jongi kibalapan pau nam ya laga jong kesnong khamtam mi ki samla kibala pendep ki jing puli ki baper habang yo so mene ba ui kanung iso sarong bagadi ki ilaka kelala ban penmi ya sibun ki riu syampang kibala pas ki kerdan ki baper aso ban ai ki jing kublai ka bakarpang na ka bantajong kiru kibalawala syai ka nam ka burom om tangi ka ying kasem om tangi ka kur ka jaj om tangi ka nigila ka henrei ya ka than barok away nga kermen ba hakanuno ka jaka ka ba pidon hakanuno ka office trekam ka ba pidon hiwara ya ka burom bat ya ka nam jong ka ni ka than hi barok away ngakitbok kirwang na ka banta jong pi bakan long ru kanuksa nakabanta kini gilong dien bakin but ya kinuksa ki jong pi bakan ni ke ilaka kanang sei sibun ya ki samla ki banang ki bastat ki ban kiu haki kerdan ki baper habawan hakum ni program bam khana
bon sing ngasih keli menunong set dak abang ajenta ta kasing at manusnya hapelong abang khanasnong ban dai ta kataro kaplilan pledenti yikitu ki bayarap hakum kini kam nama garan wigas nong bagalet sisen ki khot bam khana hadin belabang plat ta jenta kita ki try hotel kita where you tigi no priach nong mono bashet kata jenta nginterwa ai kam no iki hagi hotel jungi ikerman mamtas ngiro kanlong kumta khang bagi nong yarap hang ni lekin yo kilat ki kamai kaji bat susu habang ipet ya ke imlang salang jong ka negari hasi jungi borokoi ngibun ki jungi pat ya pra katba dang yele ban penteli kidan be ki ai be penpat penpra yangi kemuncet pendreo Henry habang idan kum kani ka jingalang habang ya khot ya song ya bamlang kadai kabe gadak ko peni ba tong ni long ki bateli hagi por ben shwa ka suk men pat yangi ujai pendreo Henry ngap kimilenti banga kermen bahagi ni kisnam bagi panwan neruk mentakas ngi nani ahmad baka ilaka sa sopen kinam long kita banyak pat ya para Henry ki long telim lon kum kobai bat kinu gnu ki jing e ki ba phia kundoro pin ya long kobai banyak khon be ye kinu ki jing tenjo bagi jing pensoi pat penpat penpra ya ka ilaka labon snem kebong ibati mentan labon snem kamdan kania bam khana hadai pet bo ya kadi ngi kum kadak ban nang ne khamat ke ki kam wa pietre kande na kabenta ke emlanga salang hi jonga songo brogwai bachuso ban kenteo yeki lawe jong kini ki sam Pat di Serdar jong ka ilaka sai sopen beinwan shani shakmat bat ban pensam lem yakini ki price ki jongki ai kublai hani kapor ngi ai kublai ya boro ki sponsors ki bala hedon benta hakaban penbet penbiang ya kenika bam khana snong ke jungi ya kitu ki bala sha pen ko buram baro bat kireu tremon skau bha ki badon ha kenika snong bat kirong ba snong ki jong ki snong ki ba pher bat jong ka than baro ko we ngi ai kublai ru ya kinong bi khmat kin baitis na du ki MLA ki MDC i SDO jong ka Sora Civil Subdivision ki kiwei pat kiwei kinong syakot skau bha ki bedon rekat bat ngi ai kelum lang pi baro iwei piwei bat syem makane kene kejeng ai kublai bat hadin bade bam khana kladon ke jinge syat ya kemen ha ke baki nong tem na shilong kilawan khnang bat penjong syet ha kani ka janmien Untel kisnem yo ya bam khana alik parashnam ngin ya bamenta na uwe ukilja uwe ukiljanta bau jinya teli ya bam lang baro
tali day hangingin ya penpau ilaga sa pen bansa na bansa kan mau ban karni kan yeng kada ale ya pam kana men ta usnem ban ya muja dong school bat kamot arlian sakap pensyat kurai bat kaduka don ru sakawai kamau pun kertiang hailat kasaj sopen si parangilo ale ya pam kana tali day hangingin ya penpau ilaga sa sopan bansa na bansa kan mau ban karni kan yeng kada ale ya pam kana men ta usnem ban ya muja Kashnong la shong shi kat ksingka nakra palapoy kasngi bam kana bam hapan dakdang bam hapan dangya jenta ka bambang ay hapan da full katpo ale ya bam kana tali day hangingin ya penpau ilaga sa sopan bansa na bansa kan mau ban karni kan yeng kada ale ya pam kana men ta usnem ban ya muja Give it out tonight.
so hard I was broken in two. Sleepless nights, rosy crown, I'm waiting for you. Think that love can change your mind. If we get you
Somewhere,
Falling